Menteri Ketenat Pathai Kubor jong kari Pakistan, Ong Bakari ka don ye ka jingtim balak ban ngin ba ke India ka temu ban hiat ma sipai hapok gi arpi saw kenta hadu lai phin riu kenta banwan ka nei ka jingkren jong atula tara kalong hadin ba ke India kala kano ba ka Pakistan ka kershan ya kileno halandet jong ka jing hiat ma ha Kashmir ka balasan syar da ke India ka balapan yap ya arpin ringut kinong jong kai perthai ha ka tayo baladim ka Islamabad kala kenta ya kitai ki jing keno Utarar ulo ong ba ke India ka temu ban pendon kam ya katai ke jing syak tambor kum ke jing penrem lamler na ke bentaban hiat thma mbat ba kano ke jing lek thma sipai ka ba kum kata da ke India an sejubab da ka batikna mbat ka bekut jing mun ka jing syak tambor hajan gesnong jong kai perthai jong ka pahal kam ka badai ke jing syak tambor ka besar khaitam ya kiri paj ba ha kini ki arpusnem ha katai ke jaka ba ya lek persya Barau arteli kiri India bat Pakistan kidawa ye katai kathan baki yale arsin nak pentajong ka kaladon gejing keno la kari India kan jubab na em nda gejing hetma sipai persya ya ke Pakistan kumbah kalale hadin gejing hetma jong gile no kibal penyap riu has nem arajar khandai bat arajar khan riu kibor penyat kile thu bah katayo baladip kila pelong ye gejing telesi ke bajur ha ke jela Kashmir kabel syada ke India ha ke ba kila kemnya palat khat sans pa ngut kibru na kemta banbu jinggeli kila nang bun kibru ki bala syakem na du katai kepor wala empat lak bantip ya ke jingken kibor penyat kila penpra ya ki jinggisem omduna ya ke sipengut ki bala keno ba ki dai kila no ka Kashmir ka ba ki India bat ka Pakistan ki dawa pura henrei ki sensyar tang sibanta kalalong ka jaka penthut padang kine ki ateli kiri ki badon tiar nukleus nadu bale pihak yaki haus nam khat khandai sa phunyu ka India kam chem lepen pau ka teng ya kano ke kanhun ka basuba baklale ya katai ka kam tambor hapa halkam bat hadu menta ompat la bantip mano bale ya katai ka kam ka kanhun ka balatip ha ka bala pentip ka teng kum ka resistance front ka ba ha ka banakong lai thu bakal kam bakal pelong ya katai ki kam sian kala penmi ya kecing pemena ka bakan taj bakladon kti lai thu ba katai ka kanhun la no kadai ka badon ka jing dai bat ka lashkar Taiwan ka badai ka seng la no ka badon ha Pakistan ki pulit ka India ki lajer ka teng ya lai ngut na ki sangut ki bala suba pan thambor ki long ba an ngut ki dai ki nong Pakistan bat wai pat udai ubriu trashnong na Kashmir ka bala sensyada ki India amdon jing tibe yai sephang ubriu basaw bun ki balaj im ki bala ong ba ki nong set suloi ki thmu kerpang ya ki senrang Hindu kanai ke jing syak thambor kalpan mi ya kecing bitar ka bajur ha India ha ka ba menteri nang ba du kari Narendra Modi ulo ong paj ba bakari kan thuit ya kinong lek kam sniu hadu ka bakut jong ka perthai bat kito ki bathmu wan pelong ya kani kin sa syak pen chitom palat ya ka jing mut jing perkhat jong ki